Kasam ka basis pa laipo ka jingruai kiu kerdan na ka jing jeliu ngala ka ang shame atrai ko trai to sneu ya ka jing sawa jonga ai be kiskor jong me kin snap ha ya ka jing sawa ka jing kerpan jonga lada me ko trai menda khmi thu ya ka jing le baman atrai o ei ban la yeng henry hame dan ka jing ma khnang ban yo shep ti ngame ngakmi lenti yo trai kamen sem jonga ka khmi lenti bat ha ka ktin jong u makermen kamen sem jonga ka khmi lenti yo trai tham tam ken bani kinong ap ya ka step a Israel to kermen ho trai na ba ho trai ka don ka jing isnei bat ka jing penem ka bakar hai ka don ha te penem yo Israel na ka jing ba man jong u baro